kumno ngila mangklet yaki samla kibala jangai no nangi ya kata ngen saya keren hagane ke video jonga mentakas ngi nado kipor ki bangala stang ban I counseling yaki subscriber jonga shibon ba ki message ngala stang ban yo madon kipor ki bangayo taki potli ki message hagi shisngi don na plan jongki ki banga shu reply ya ka message jongki da ka jing tho jonga dan ro na plan jongki ki bakwa ban sngap ya ka jing keren jonga nga shu record ya ka jing keren jonga bat nga send shaki Henry don na penjoki ki bakwa ban counseling face to face one to one bat nga hateng ngale leng bajong ke WhatsApp badan ro kipor ki bangale leng bajong ke Google Meet bat nga kan mau ya away u subscriber jonga ubaya message nga na kapor ya ka ju ke message u ong nga ba ka samla jongu kala e yo sngom ha ban I counseling sngom ha ban I ding sneng nga tekum tangala persang ban reply ya kata ka message jongu hapo jong ke Facebook bat hapo jong ke Instagram Pat mentala sau banai lenter message nga ya ka ju ka message ka samla jonga kala e nga sngopha ban I counseling nga te ka wi ka sking ngala sngo thaj omde banga thaj u henry ngala sngo thaj ya ka jinglong jong uba u ya message nga ya ka ju ba ka samla jong kala e no yo what hadin bangala persang ban I jing steng yu uba u de bang klet ya ka henry umla ban klet ya ka u ong shi ong nga ya ka ju ba ka samla jonga kala e no ya nga sngopha ban I counseling ya nga kumta hagawe gasngi ngalarai man ai jingsneng ya uniu priu kumta ngashna ya ka meeting hapo jong ka Google Meet but ngala send ya ya ka link ba un join ya ka meeting but haba ulo join ya ka meeting ngala ong yu ba sunga baban sngap shwa ya ka jingruwai san minute ai khanang ba pin pengkre ya ka jumut ka jimperkhat jompi nak banta ban receive ya ka counseling jonga itai baru ila ong ho ngan sngap shwa ya ka jingruwai ba kum ka jing ong jompi Henry haswa bangan tem ya kata ka jingruai bu undu sengap ngaken ria ilade na ka screen jong ka kamera kanang bu unom yo issue nga bat ka ong yuba ngan sawan hadin san minute sengap shwa ya kan jingruai bakata jingruai kana stang kumne why did you break my heart why did you break my heart why did you break my heart bat kata ka jingruai ka beteng kumta ngala edit kanang ya kata ka jingruai nga shimtang ya ita ibenta why did you break my heart bakashna hado san minute lenter ya kata ka ju ka kantin why did you break my heart bat hadin katok ani por ngayo I ya kata ka reaction jong ita iba ngayo I shipang ila law ya earphone naga score jong shipang la tap yang shipang wala say yo earphone naga score jong shipang wala tap yang kumne bat ngayo I ya kata ka jinglang a jong bat hadin katok ni por ngalayo I ba o left no ya kata ka meeting Henry tang shipang la request ban join biang ya kata ka meeting nga accept yang yu bat hadin kumba ar lani lai minute ngayo I ba ola mute ya ka mic jong bat yo sngo shu ya kata ka jong wai ka ba ong why did you break my heart why did you break my heart bat hadin san minute endala kut kata ka jirwai ngalawan pau hilade kamat ka fokus jong kata ka kamera ita iba marsen yo iya nga la dominga ba reming ka jirwai ayu katu ka bapila pan sangap ya nga ani ba fila chule man lepi ani fila pan sangap ya nga ka tu jirwai san minute why did you break my heart why did you break my heart hadu shi spasen ka tu jirwai kala yai kumju imat ka tu jirwai jipi kala sniu ne kamno ne kala bande ba ka tu ko file jompi kala syak korop ngala pan phai te ba emba ka jirwai kamlong ka sniu but ka tu ko file ro kam shem la korop padhang ta ngala tembyang ya ka jirwai kata jirwai kala beteng biang why did you break my heart why did you break my heart but ngala ong ya te ba kata por ani kane ka file kala syak korop imat te ngan le kumnu ya kane ka file ngan le kumnu ya kane ka jirwai but ita iba lapan phai yang ha kata por ba lada ka to jirwai jong phi kala sniu lene ka to ko file jong phi kala long corrupted kala rung virus pd ban delete no ya ka to jirwai lum kupta ka system jong phi barok ve kan so feel but nga ong ite ba ka taken nga kwa ban pedis ngau tho ye phi ka ju ka jirwai pitem haga jim jong phi ka samla jong phi na do meno kala e no ya phi kala don khon kala don lok shaway hod ka dang don hi tang ba kam la shu ban long ka jong phi dal lele ro em Henry kata ka jingkan mau jong phi ya kapat kampat ja na ka jimur ka jimper khat jong phi kata ka jirwai ka ba phi ai tem shi ai tem why did you break my heart why did you break my heart hapo jong ka jimut ka jimper khat jong phi tang san minute plus ngap ya kana jirwa jonga banga temi phi mentan why did you break my heart Henry ma phi pat menta lakat no banai phi item shi item ya kata ka ju ka jirwai try da kisnam bakata ka samla jong phi kala e no ya phi
penban pidang stem ya kata ka ju shi ka ju kasur hatu ke sistem jongpi ke met jongpi ke jimut ke jing berkat jongpi kanam korap habab hiong ba haba ka file ka don virus haka fidiban delete no ya ka lum kumta ke sistem jongpi ke komputer jongpi kan sasnew kat no tam haka jing im jongi kum kibiru ladangi bat syai bat ya kata ka ju shi ka ju ke jingkan mau bat kata ka jingkan mau ya ka ju shi ka ju kan pen snew ya ke sistem jong ke jimut ke jing berkat jongpi bat hisyangan ong pi pimla syu ban san pimla syu ban roy haka jing jong pi dan lele ro em lemda pe delete no ya kata ka jingruai na ka jimut ke jing berkat jongpi bat ita iba lapan pai nga ba reming sengom ha ban map nga ngala sengau tho menta ka ei ka jimut ka bapikwa ban pen sengau tho nga bat hakata hi ka klimat ula klet no ya kata ka samla kabala e no yu daki shisnem lani arsnem ban shua ki perlok ki be eje jonga kani ka ju ka jia haka jing em jong pi ka jing em jonga habangi kendo yakinu kinu ki jing ngosi ki jing khoslai ki jing sha e haka jing em jongi Henry ngiyai bat syai bat ngiyai kan mau syai kan mau ya kata ka jing kan mau ya kita kibala late no naka jing em jongi kibala e no yangi kibala thok kibala syukur yangi ngiyai bunut syai bunut ya kata ka jing khang kabala khang haka jing em jongi hadu bangila klet ban pet ya kita ki wepat ki jing khang kiba pele nak bentaka lawe kaba pernai haka jing em jongi bo no ya ka we ka resolution lene ka jing rai haka jing em jong pi ba lada don mano kiba e ya pi haka jing jong pi kimat lit kimat e ya pi Henry to penkela ya kata ka jing skausi jong kata ka jing sha e jong pi syaka e ke kiba mentoy haka jing jong pi keten parang ki ong kumni to channelize the sadness we face in our life to something positive and be a strength in our life to penkela ya kata ka jing skausi jong pi syaka kata ka bor bante ya ka lawe ka ba pernai ki jong pi lada ki e ya pi kimat e ya pi Henry to bo ya ka wei ka rai ya ka wei ka thong haka jing jong pi bangan im ya kata ka jing im bangan yo ya kata ka jing job haka jing im janga ba haka wei ka sngi kitu kiba e yanga kin sabut not yanga kin sababe babale kila e yanga wanam shim ya kinu ki step kibalong negative kibala ban pen snew ya ka jing im jong pi namar larangi lekumta kan long ka jingkhlan nak benta jong kitu kibala e no ya pi barkin soong ka bahahi yanga bangan e no ya u lene ban e no ya ka namar ladangan don rengkat bat u lene bat ka pej kata ka jing im ka ba u imenta kin namba be paki e ya pi Henry ki kemen pen ban Dena kata-kata nga ongi pi im ya kata ka jing im bahagawe ka sngi kin sa babe maki babale nga e no ya u lene nga bale nga e no ya ka wanom yam shu nagbenta jong gitu kibala e no ya pi Henry to yam nagbenta ban pengklan ya kata ka jinge jong pi ya kata ka jing e jong pi ya uta unong bu nong thau jong pi wanom yam shu nagbenta jong gitu kibiru kibala thok kibala syukur ya pi gitu kibala penlong ya pi ba pen yam menhenin to im ya kata ka jing im balasya kin yam nak benta jong pi kin yam kin butnot namar bakela e no ya pi ngin second do pi hak vi pat ki video that hadu ku bye bye stay safe